us to the eternal road. Yeroi try pi baro ki brio ki ba ye ki jong oblay ki ba nget ki ba shakri yo try jisu yis ngomo yo try da shisha o try long ba bha ba kerku ba le isne u ba le ki kamba u ta open khia open kala open thamai ka jem ka jongi halagasmi kat bangi penret ila dia khma ka jong try kat bangi pen ko ngu ila dia ktien ka jong oblay kata u try ru uang baru keluar udang kentiu ini bar udang pensan ru ini hak ktien ka jong u kaban kenang bangini yo shisha ken kaban tip ban shampang ya ktien ka jong u bat namar ktien ka jong u blehi kan kamba jisu ang mathia sao rekod ka basao bangi de tang na ktien ka jong u blei na ukpuhi handai na ka wei ktien ane na ka baro ka ktien ka bala mi na ka shunter ka jong u blei ngiptia so bhai pi ha ka ni ka por sa shisien pan sha ka ni ka jinga sulak ka ktien ka jong u blei ya kaba nishem na kita ki jingkeli kaba pipi pa bat ban yoru ya kaban let ban sngout ho ya ka ktien ka jong oblei ka kran kumno halor kita blei shibun ya kita ki jingkeli ki jong pi baro sa sen pat apria sngo bhai pi sha ka jingkeli na ki pat ba ka juba na ka ktien ka jong oblei lang ba ki shakri ki jong oblei ya apria sngo ba ka ni ka por ning kong e umse mo ko jong utrai u badan rengkat bat ni uban ai shisha kata ka jing start ka jing shampang kan hangi iwe pi iwe apria sngo ba ro hani ka por ki shakri ki jong oblei rengkat lang bat ni Ipasro bantai, ipasro molong, ipasro rang, but is doni. Kublai shibon sa isen, Friday kerku, but I pasle pi shisha, pilong shisha kita ki ba I mun sem ni iwe pi iwe, but ba aro ka jing shampang na kaktin ka jong ublay. But nila haka ni ka por, kumbang nila de eto lupa, haka tayo ko bala lek no, ba haka ni ka smi pat min yo eka ban keren. Halor ka jing shongka. Nababun bahana preng jong pi pilai ai kini ki jingkeli ka baya day bat ka jing shongka. Bar hooi ka ktien ka jong ublay ru ka hikai bat ka kren halor ka ni. Ya ka ban penken mau sa shisien ka ni ka degre khot bangi ju ya puli bha bangi ju ya snow bha ha ba day shapang ka ni ka jing shongka. Kumba ka shiti shaki Hebrew linong ka ba kharlai khot ba saw ko ongkum ni. Tu ka jing shongkurim kan long ka ba don burom ha pedeng baro. Bat ka jing thia ka bam da bet tingen. Naba ya ki ba auria bat ya ki ba klem ublay un bishar. Bar hoon nado ka mas danghi nado ka Genesis lunang ka ba ar khat pra habangi puli ngi sham hang tu ba de ublay hi ubakam shim la mon yu ubri u long marwe. Ba de na markata de ublay hi ubawan lamru kum ju kata ka nong sumar ka biang na ka bentau ta ubriu. But kajinya day ka ba ningkong do kata ka relationship kajinya day para briu ublay ba ubu ka day kajinya day hapadeng shikurim. Kata kajinya deh hapadeng u adam bat kaim. But ngin shemi ki jingkeli napi hi ke bala apoi kabaya deh bat kata kajing shongka. But ngin shem ka baning kong do habangin yat halor kani ngan ai shakri ki jong utra ha kani kapor pastor. Kani ka jingkeli kala wan na I bayar lingdo kude shibo ni ka jingkeli ka jong pi. But iru I bayar lingdo I kublei pi baro ki pastor ben hikai kani kapor. But ka jingkeli ka jong I ongkum ni. Ngadon ka way ka jingkeli bat ka ba nga kwa bha bantip bat kata ka day shapang katengah jong ukan ukun u adam kadai ka bat kawan na sngo bhase yatho lem mo kani nga sngo kadai ro ka jingkeli pasor ba yo bon ma ki judon ma kani ka jingkeli kam dai tangi rang ba mo hendai na do ki khna bat ki samla ro ki jingkeli ba kani ka jingkeli ki ju om kum no lada ka Bible ko ang ba ubri ban ning kong do mo ka profay ka sedang na adam bat ka bat ki khun ki jong ki te kumno pat ka profay ka roy habadan tang adam ka bat kita ki khutang shipara mo bat ha ka Bible ni tips pang ukan bat abel te kumno pat ka roy ka profay bat kini ki ong yo long na ki kali ki don ba ka jingkeli te kani ka jingkeli na boong ba ukan yo tengah yanu Kadi ke jingkeli ma mesrus kadi bala kali da babon wat gar mencar wala kali kani ke jingkeli ma puli ke Bible dai kata le kalong ke babas mo ngala nong ba bandan jingkeli te hoi ke Bible kam dan directly ke juba bet mono bade kita ke tengah jong ukan mo kam ai kanu ke jingtho ke Bible marhabangi puli ke Bible gemar ngihap bandan kani ke we ka jing tho mo ba ka Bible kam di shapang jong ban penlet jingmut than shapang jong no re jong no bade
hukum ukan bet ni lani tong Abel bet ni bar ki jing thmu jong ka Bible hi la tho ka de bet ban ka de bet chapang u Jisu te mon ti ta ka por ba uble u ai ka ni jing pen pau yo Moses mo bo tho ni kitab Genesis uble uklam wat hapor ka creation account dan bo ang parbu thau ba ye kini ki jing thau ka jong ble na do basdang kamdan da kado ba uble ubatai detail lut ki baro mah laju ong kade bet kade kata ka ba kadan kata ka telescopic view bat kadan du ka microscopic view jong ke jing tho ya ki badan kam uble uai microscopic view uai in detail ka badan kam hari kidan ki bat kabam idan kam ka sulong tang ka telescopic view ba supet tang na sabar mah ka sulong tang kata mar kam long important lene kamdan kano ka jingker khu haban tip ya ka tengah ka jong kai mah pinle ayu dari tip tengah jongkan ma kamdan kanu ka ikan culong no tangkan knowledge kita ba tengah jongkan di kata-kata ma hari ba I pastarang in sepen puli ka we dekat Bible ma irin sa ai kita ka jeng patai ka dan hapok ka Bible ka ibuktin jong play kong hari leng ba ka science ma kidan artli ki jeng patai bala ban patai kindiat ka banding kong kalong kumni ba shoban poi sya kata babuan kibriu ki wanra ya kan ka jing ka theory mah beki ong ba ukan ulet ban songkha de ki wei pat kibriu ki bamde ki bahar pateng no Adam mah tiki ong be kamta tiki pen scam na number batho hapo Genesis na ka basau hi ki sim ka ka dekhot ka bade ka dekhot ka ba khat sau ter kong hakmi mela be no enga hakan ka sngi na khmat kan ka khandau bat ka khmat jong meru on buri yanga ngan long unong ya wer bat unong phet yap ha ka perthai kan jaru bayu asyam yang on peniap no yang mo tiana mar jo kan dikentien bong jaru bayu asyam yang on peniap no yang ka pen I lada supuli I kumba ki dan siki wei pat ki brio syaka wei pat ka jaka ba kita kin sakalalong kan kita ki nong peniap ya ukan jamar hadian bu lada peniap ya lo jong para te hangta kadang ke jing kendu ke jong u bat ublei bat kumta kan ba uong yata kentien ublei bat hakadekhot ka ba kham sharum ka tien jong blei ko ong pi utrau la bu dak yo kan ba yo penyap no manoru ya u habala ya syamyu te kum kini ki kentien hapo kat Bible ka pen I kumba syakawe daga jaka badan sakiwe pat kipreu mar kat bakhan riu ba ko ong ba ulali ben syong no ha kata ka rinot pa te la da shupule kum to I ba kade ha kata ka rukam ma I kumba dan beriu syakata ka we ke jaka hari habangi phai bhapat habangi puli bhai ke ni ka tien ke jong blei namar bangi tip mau ba u Adam u klam dan khon tang u kan bat u Abel ma umdan namar ba dan buon ki khon hari klam tho kerteng pat mo la sushim no tang ka kerteng jong kini ki arngot namar ba kadan ka jingja ka ban pen I ya kata ka jingher pateng jong kapap namar jong Adam tadi hengta la record no ka kerteng jongki nomor ma ukan peniap no yo Abel la record no tang story ke jogu ti habong ba kita ki wei pat bakin wan peniap kidi ki sipara jong uhi ke markan wan bet ka khput belei ukan peniap yu para jong yo Abel ma abangi pet hapok ke Bible ke dan sibun ba ki jingja he be ki hinmen ki khput no nomor ka jingsha peniap no lo jong para ma te kumba ka tamar ka sha bat bor ma halo jong uhinmen ni te ki wei pat ki khon jong debet ki lej ban khput ban peniap te kum kata kamen sim ka dan be hi te kini ki wei pat ki sipara ki bade bayar pat ki khon jong Adam hi bat ka kini ru ken khput ya ukan te de nomor kata utieng ya kata ya kini ki para jong hi ken khput ya u ban peniap kum ba u peniap ya u Abel mo te kembalo oi pimene na kalian jong science ro dengi pet mo bangitik na ya kata wat ka science ka pen scam ya kata ba umdei ba kibrio badan ni perthai bikiwan na kita kiwei pat ki jingthau kadan artelingan batai pi kawik baning kong kidingin pet na ka population density lani ka jingdan jong upat ba hani apa perthai mo benriu badan te kat kom ka jingkhan me ki kila khen kilap mo ki scientist ki bamdei ki kristan wat ki badi kristan ro kilap bahakta ka jingkhan me ki khen haba ki ong ki daphai sik ki snam ki bal alet mo ki hajar snam bikilet kilap bet ba ke jingtan jo benrio hani poperthai kahiar kadang hiar bitte kamdi ka ba kadalet siti sap kisnam ki blalet ba kakiu kahiar tinggi menta kadang mi usnam ka population ke jingtan brio hapo ka perthai kadang kiu dang kiu kamar kisnam ki blalet kadang hiar
Te ki ken kumta ki draw ta ka graph kadang ka sudden drop. Mo kadang ka sudden drop. Te kata ka sudden drop kade ha ka por jong nowa baki brio ki yap. Te hadian jong kata ki lap ta ka graph ka long bed nang tar ki lap yang bakano sepo iku ba ki dang duna kita ki brio. Mo te ki ong kum ni. Mo ki ong ba ka ha ka por ka baki dang her sepo ka ong lap ba dan arngut. Mo dan arngut. Na kita ka roy ken ya kata ka jing dan ki brio haduk menta balada ki ken kat kum ka snam bat kat du ki jing roy jing ki brio kai ha be tek hagani 100,000 snam ma ka ongum ta ter kadang sakaweru kata bakile ki pini hapo National Geographic Channel ya kata ka ayu bikile DNA test ma ki brio bara ter kata ka baki study maki ma sepang ka jong ka DNA bikile test ya kata ka berthai bro goe bakilap kumta ba kata ka DNA ka poi kita ki arngut ki brio ma te ki ong bet arngut ki brio two individuals ki ong kumta kateng baki te ngingite kita arngut kat kum kaktien jong blai de Adam bat ke emte ka Bible kam dan kam ban pentep ya ka kerteng jong tengah jong kan namar kam dan kono ka significance lain ka jingdon kam ban pentep ya kerteng jong ka tengah jong kan mar ka jing temu hing ya ban bu ning kong do la tho knang ya ka Bible ban penmi kan ya ka kerteng jong ujisu maka jing temu ka dei bet na menta ka dei ke jong ujisu be te te kada kam dan jing mot ban ai kerteng henry ngitip kat kum kitien jong blai pat mo ha kitab Genesis nong basan ma i pastarang iyo ban penpuli bat in batai na to bentar mo ni kendian bar ka kitien ka jong blai ro bagi puli ha kani opon ka kitab jong Genesis kana nong ka basan man puli terter ka khot ka bar kom ni shinrang bar kan thei ula thau ki ba ula kar khui ki ba ula khot kerteng Adam ki hakata ka singi men ba la thau ki baru Adam ula MC spat la pusnem bola penkha yu khon hakata ka ji srim jong u bada ka dur jong u hi bola khot kerteng set yu bar ki singi jong Adam hadim bola penkha yu set kila long praspa snem bar ula penkha ki khon shinrang bat ya ki khon kenthei bar ki singi jong Adam baro bola em kala long khandai spa lai pusnem hadin kata ulayap maka ketien ke jong blek la kan shai bo Adam ukam kha tang yo kan bo yo abel bo yo set ri ketien ke jong blek ro ong shibun ki khon kan thai bar kum juru ki khon shinrang bat ka Bible hirup la dab jubab lupai kata bar kum juru nak lian ju dan ro ila pen shai nganget kene ga jingkeli ka bai keli mo ie ketek bayar nganget kene ga jingkeli bai keli bayar nganget pi yo ma jingkerku ha ka dikasi setelah ki pastor ki bala jubab mo barisa hot kombaisar ila batai scientifically ila batai kita ki ila batai kita ka microscopic view nang ta ka telescopic view mo ila batai ya kita badi pastor orang ila puli pinakan mau apa vida puli ka Bible ka batai ru ya ka snem ka jong Adam hai sia Adam le klom kha thumno la on tep klom kha hiru hari kane ka de hadin ka jing hap no u Adam ha ka pop ka balami no sabar jong ka pereden Bamot lakum basi hajar snem u yu nama khandai spa lai po snem bar khandai spa lai po snem u yo bon ru ki khon hoi ha ka Bible ngimtip ka khambatai clearly kumbala ong isar don ru hari kadon gani ka wei ka kitab gi bang shupuli mo ka book of jubilee ya kata kam tam ki Jewish tradition ki jupuli bha yang ni ka kitab hang tu kita mention what ka kerteng mo hari kan kwa bangan ong specifically ya kata Haratang banyo ay kajingtip hang tu ada batai do kerteng ga tengah jong ukan awan mo AWAN ka kerteng ka deiru ka para ka jong ukan hang tu ga tho mo ha ka tu ka por si para ki poi bani song khan mar padon brio mo ken mau bet u Adam umdei tang bu don khon yau ka nyu Abel barusat don do ki khon kan thai bat ki khlami song kha ro para sinrang bat ngi yo iru ba aka jing em ga jong kan ki jing her pateng ki jong bat ka kut ru haune u khon jong u bakerteng ulamek lasdang no enok bo ais non kerteng nong ba enok ya kata nong ba bat kut ru ha ka pateng jing kha jong u phindi i chpang ni ulamek bat don lai teli ki pop pat uneu ku kan ule pop bon peniap yala jong upara handai uneu ulamek ule lai teli ka pop ka benung kong du uyo arngut ki tengah ada bat sila ka baar udai uba sarong bat balai u peniap yu samla bat ka Bible ka ong on peniar kaput yu nyo po nyo sin ken mo lada ya u kan on peniar kaput nyo sha
handa yu lamek kano nyau po nyau sin ken namare ka jing le po pi kani ka di ke pat ngiyo ngila man ho ngi kwa ban tip manu bade ka long hada tu tip ru ya kani la da ngi wan nang ka pateng jong ka pop kat baki kon nang ka pop ru kadang roy bat ka jing peniar put ru kadang roy ken kade ya kata ban ngi ngi pensyai kata mo handre ngam ong epi pediang no kai kata ban ni ka bible ka crowd ka book of jubilee ngam ong kata tang ka jing tip ngai chu ong ba kaladon kum kita ki evidence ru mo tang kita ngai mo Kublai shibun pastor, kublai pi barok kublai jubab halor kata, nganget pi yo mak jingkarku. Hanre kublai shibun pastor, pi akran e kata ru, bangim dei baria leit tang ban perkhat e kata manu badai katanga jung ukain hanre kabas ngotran apa pi batai ru ba ni hak ban sngot ru ba hikai ru na lor kata ki aka na marba kaktinga jong blai barobor hi habaya crunch pang shikurim ka karam ish pang kata ka jingkentang la ni ka jingkut. Na madon ru pat sa ini ru ba ai ka ni ka jingkeli tie ngamtip ka diga kerteng jong pi ne kumno hanre ka ni ka kat kum ka user ID jong pi ba syarai natrai isyarai ru ikli ka ni ka wiga jingkeli yong pastor ngakwa bantep lada ulok pat peding ya ujisu hanre nga layo poi kha bat u hatu blei u peding na em lada penkentang kurim bat ubre ubam pat kala kabamut namar ngala peding ya ujisu ngasngau ba kata ka jing sisa bubuan hi ki ba la bandong ba siliang la pediang siliang pat pediang kembalong ni kong i la pediang kurim ju i ni to briu i shong pat pediang tang ba khtin ju blai pat mo ka ong kum ni la ngi pe kani ka ba upol ukran ong mde bu kran blai ndang kran mangamu ong tani da puliang ni ka sithi benang koren nang menyo ni khat khat ar te ser ka ong ni drag ti ki wei pat nga ong mga utrai da unulu prabanget udon katnga kabamnget balada kaman maka ban syong rengkat bat u tuat ai bon e no eka bat ka kenthairu kabadon utunga ubamnget kubalong nikong balada umon ma u ban syong rengkat bat ka tuat ai ba kan e no ya u namar lapin kentang ya uta utunga ubamnget ha kata katanga bat ya kata katengah kabamnget ru lapin kentang ya ka hau tau tengah lamda kumta ki khun jong fi ki lalong ki bam kentang kakting ka jong blai ong ni ba lada ubriu uyo ya ka tengah ka bampat kentang ni ka briu ka yo yu tengah ubampat kentang telada ki i lada ki shong kabyang telada ki kwa banyalat ru hang ni kat kum ka jing ong jong pol ka ong bai ba kamdan jing khang tadi kita kamdan ke jing adong kan ba udai benia shong bai la benia lat noru taba bangi pet ang ni pan i ba lada kata ka briu ka dai ka bakentang lada ka ya shong uta ubri ubampat kentang hang ni ka ong uta ubri ru ulong bakentang namar ka briu ka bakentang te namar ka ni ka briu uni ubri ulong kentang bat kamkut tang kata handrai don kam ye kiru ban pen kentang ya kata ka jing shong ka khamat ke jong blai tila daw tau briu tre ka kwa aken benwan sa kajing long kentang. Tagadi kata kajing syong ka juki ka long kabam kentang. Te kani ka briu ka ban simrai. Namar ba syong kum tu la dam tre pen kentang temut udai bom i iken. Ya kani ka briu ne bom burom ru. Ya ka jinget jong kani ka briu am. Tagadi kata kajing syong ka la da dai ya khamat jong briu na khamat jong blai ka long bai. Kaba thala thaleng ningala ban ong ba ublay ru syam subhay kata mentale ki sami gi an ba badai songkha nan kambet ban pen itu akhmat ka an belkum juru akhmat jong blay kublai shibun pastor but kabas ngotan at bahagan ni haba upol utho ya kadiga shithi mosh panga jingshong kurim but baling oi kata namar ba don ru ba keli halor kani pa pangkani ka shithi bo pol la tho she kinong korin hakal nong ka ba nyo but ishim ka ni ka record ka ba khandai bari yong kani ka kawan ka jingkeli na i darisha langte bari yong upol wong khambha ban shong kurim no ban ba ing no pastor penshai lang kamot ayu ban ing no fi ublay amu la thau be yo breu boldan ka breu la istang ye gitu ki briu ki bela ai bor ublay
Tading tahu Jisu Ukraine halor kini ke benta, kini pulih kini ke por, no Matius kalau nong ke bakat kendai, kini rekod besipau ke ongkis rancu, tegila ong lada ke jinglong briu, batla ke tengah kalong kumta kam mentoi ken mani songkurim. Utiu lo ong ki briu barok kimla ban pediang ia kata ke ketien, dari tangi kita ki bel aibor. Namadon ki yunok ia ki bala ka kumta na ke kepok ke kemi, dan ki yunok ru ki bala pelong yunok da ki briu, dan ki yunok ru ki bala pelong yunok yaldi na kabenta kahima ki bening utau bala la pediang tuun pediang tading ta pitpait u adam ru bopli udah na kper eden marway hai kadon ru kata ka jinging hapo jong u ya bau blay sai pat na kata ka krong jong u ya kata ka breu ya ka ban pentanda ya kata ka jinging jong u tading ta ngi pet hang ni ba dei tang upol ubala ai bor sha du blay bar kidon ki wei ru mo ki ba blay la ai bor ki ba ki la ban shong khan raw la ni ban shong marway abangi puli na ktin ju blay ngi i hang ni na ki shi ban kong Timothy kal nong ba saw kan ni ga khot ka ba lai ong ki ba adong ban shong kurim bar ki ba hukum ban kin dia no na ki jingbam ya ba blay la thaw hang ni ktin ju blay ong don ki brio ki ba adong ban shong kurim bat hang ni la ngi pe ke heading tu ka ong ki no hikai balam ler pi tongan puli hang ni ka ong ni henry umen sim ong shai ba ya gi ba khado dan ki bi hap no na ga jinget da ga pen sa score gi men sim ba shukor ba gi jinkai ki ksut da ga jingle arsap ki brio ki ba kren lam ler bala thang saw ya ga jingitip lem jong ki kum da unar saw ki ba adong ban shong kurim pi deng ta don ki bri ong bom de ban shong kurim bat la da don ki ba ong kum ta ngasno kata ka de ji kai balam ler maru blay lo thau yu brio bat ya ka brio man la yu ban shong kurim ban pun ban pen kha roi ru ong ga tin ge jong blay to multiply mo ban kha roi ta deng ta u brio hi la da u ing kamot don kam bi u bon yo e ka brio ban ya ka bole shong kurim shene shatai lani mo ban shule aki kam auria kata ka de ka pop ta bo brio ing ding ta ha man wat la ka jong ka brio bon shong bat ka hado ban dayap pa di tang ka jiap ka bala ban pen ya klat ya utau brio na kata ka brio lani kata ka brio na utau brio ta ka kata tin juble ki kai gumta kam dan da ka wai pat ka ji kai Dia pasal kenika jing ing dia kebalong kalong ma do kata-kata berkalak ben mensau ki babuan deh. Mo what you tahu beriu hiru kan yalam saka ka jing jot bat saka jing yap lada mla ban te la kam ni ka jing ing. Namar ba kani ka jing ing yam kadi ka badan hapo jong beriu namar ka jing kli la kli ka dike kata ka jing ing ma. Te kata ka jing ing kadi kata ka jing kwa mo ka badan hapo jong beriu ba amla ban penhun da ke teh maka jinghon baro ta debi ha ublehi handai kadan per kata ka jinging ha e ba ubriu pat ba amla ban te la kam su ila dia tada upoi ban songkha na kawai kan thei sikawai kan thei mo lamar bai ban pen ja ya ka to ka jinging ka to ka jing thrang ka to ka jing kwa ka badan hapo ba kalalong no kata ka brai mo kalong lo ka lustful passion teh ka bakwa kan ya ki ka balong ka baken jado ka brai jong ka do sudah te kata ka de to ka jinging ka badan hapo te lada umyo kurim mo dam yo lok lada amdan ka kurim kan pelong bet yu brio mo ban shim de ki kirai babakla perthai mentale ke long ima do kata-kata ba brio umla su te ban te lakam meladi kata ka jinging ka badan hapo ani kata ka jingkwa jong ka brai badan hapo poi ban song kha wat ba kimrat do mo dang kini kisingi kadang circulate ko ke video hapo Facebook ro ma ba tau brio u hapo Bihar u song kha bat ka kamasi ma uri ta kamasi u song kha ta kamasi don tau wele bat ukso sendan hiru te la syakem syakit syak bom senang ba mte hapo ajala ka jagi ri hapo Bihar tinggi iba umla so bante lakam meladi marka dan kini nomor usai ta no kwa yo brio ba on ngop hakani ke benta te nomor ba lingba kani uyok ban penjat ya ke emlang kasalang ke jingpang ru kan roi kan manbon bat kumta hai ken ke jing thmu jong saitan yo ban pendap ken ban wanra ya ke jingpang bobon jat pat nang tare ban le persya bet ya kata kamon ke jong oblei te henry habawan pat ha oblei makidan ki brio bla song kharo
Rei kan ni ke jing ing kim la bentik lakam. Ma kila adan ka jong ku kurim kim la bentik lakam ni ke jing ing. Nambar ba ki perkhat ba ya ka jing ing ke jong ki ban penduk ya ka debet da ka ba su shong kha te. Ma rei ka di ke jing ing am dan kam ban wan ha utrai jisu te. Lara ma manu bapet ya pi ang mla te lakam ya kene ke jing ing ke jong pi. Na ka wi ka brio sha wi ka brio dan ni ki ba panan kam di ki tiar ro. Ma menta ban penduk ya ta ka jing ing ke jong ki. Ma ngikiran syai ka tar ma ka perthai ke ba syai menta ki brio ki ma ki thiet ki di kita ki tiar gitar ki bara. Te ki ya shong kha de ki tiar iru ban penja ya ta ka jing ing ke jong ki. Handrei kata baro ang ka debet ka pop khmat jong ble. Ubli klam thau yu brio kumta. Ma ba kata ka jing ing kan yalam yu brio. Ma nambar ba haban penduk ya kan ni. Nambar kan ni ka dok ka jing ing ka jing tri jong ka dok tu ma kan ni. Ti ngi haban wan hau Jesus Christ. Da ka bo jaman sim ko ha ke jing duai da ka jing sha jing yet. Ha ka jing long testa kan ni kata ka ban sakri yu blai te kum ta la ban te la kam no e kan ni ka jing ing te. Bar ha bengi yo yu ta usok jaman sim ko yo kata ka bor halor la di. Bengi lat kan na kata ka jing ing kata ka lustful passion ka badan hapok ka jengi kan. Ka ban yalam ngi pat ka jing jot kan. Angin ladang ipet aga por mendai le ga tasman ke berim ki shong khabar ki angel ro kitu ki brio po sodom abawan gini ki shong kha para sindrang ro te tadi ta ki komong pi ki shong kha ki marat dan sementara ki shong kha para sindrang ro dan ki shong kha para kan thai ro namar kata ka jinging ka ba pen baklaru bam nu itu shu mo ban shu entry ben exit te tegede kata ne de kumna fiang Lara ubrio ulong kumta ka jinglong. Uhawan mi shublai. Ba dei tong blei bala ban pen khoi ya kata ka donot. Ka ba dap da ka jing mut bamman. Ma ka tien jom blei ka omet na ka donot kimi ki besnia. Mat kini ki baro ka debet na ka donot ko jong brio. Tarau ujisu da kran shai kata habu hikai kata ha jing kai halor jong lom kham tam ha gospel ka jong Matthias no ko san ujisul ome la fi muddur la fi pet ya ka brio da kata ka jing mut ka babrai ha ka jing ka jing perkhat ka jong pi ka mut fla klem wala khti ka man ka jong pi ka le pop at no ka bha fi let ko shabneng ban ba fi let ka met ka jong pi baro shadu jong but yong ha bangi puli ga ni khtin ka jong blai wala da kang shmut nga khlaw no ka khmat ka jonga wala da at no khti ka jonga try kata ka jing le pop ka jonga kan jano ngai kanom cha la nga malaru am ka mut hang ne ka jing mut perkhat jonga am makandap ba ka jing long ko besnio kata ka jing sha tarau jisu ka ba ukraini ka benta utep makane ka benta ba jong ka donon ba ubre udon me ha ka ne ka jinglong ba man ka jong tarau ri tang try bala ban weng ka donon ma ba ban thap ka don ka bthmai ma ka mesing ka thmai ha ka jing jong tu brio ha ba ubre yo ukris upen thmai snon napo shabat kada uno brio ba don ukris ha ka jing go kom ka ne ka dkhat ma ka bakran uba ing kamot kita ki brio ki ba don ha ka ta ka ji relationship ka jong ki ba uji ukris kamot adi ki samla mo ki ya ka glinti ka jong ki baru blai baki su tho ba shisha ka don ka ta ka jing ing ha ka jing ka jong ki ka bha ki wan no sha ka jing shong kurem ka topik him da si ka de shapang ka jing e shong kha ho ngile apoi ha ka ni ka banta bar kham tam ini bakali ngai ngo ngai khublai ya fi kli shapang ka ni ka tin ing hana fi depet ka ni ka contain pinyo ha ka korin ada pipet ha ka dekat benengkong ba onum yo tengah wang ka bahayu beri ba onum yo tengah balai bah ba onum yo yu beri ba yo tengah kan explain saya kata syabangan poi ru hai tai banta ka ongkum ne ha ka dekat ka ba pu pra ka cui klen ka ongkum ne hanre wat lada mela shongkurim mem sham na laptop kemudian pila yo logru dai ba sham na laptop bat lada ka thai suti ka shongkurim kam sham na laptop ka bumut ka jing shongkurim kam dai ka jing laptop hanre panban kum kita kinyo jinjar hakado hanre ngadale isne yapi pai bau pol wong ta monu bakmen hadin bala shongkha hani babun ba pai pla da bi tho ne pla da ya shong pi shong bot ulok ne pi ulok pi shong makalok ada ngakli tisha are you happy in marriage pi kmen upolang ne ulakren Syai ke don ke hang tu ko ongkom no mo buang hanrei penban ki bakum kita kinyo ayu jinjar jinjar lakar siapa umdan ka weiru bang happy marriage life mo sebang batok just married clean kitui hadir san senam are you happy
kin sabatai ka happy. Namar fitip after marriage kani ka tin ingru kam don shu iru. Kadon beta ka tin responsibility. Pi kum tunga warak ha warak hayeng kum ta, pi kum ka tengah shed, pet ki khon lakut. Tenganum keren kini ka tin ing tan hang ni. But hang ni dia kata Paul uang kabha ya ubreu bau numyo tengah. Paul tu bahai kata. Start uang dia kata uang ngasong barway. Ngam ko aja dijat. Mo ta nak ta. Uang Henry namar ka jingle aurea pet hang ni ka kentin uang ra aurea. But arsin kani ka kentin ukren hang ni sejerong sabu un poi kani kentin ing aurea. Ngalaban no fi ka kentin ing kami na ka kentin aurea. Mo ujisu aba ukren o menempet ya ka breu da ka jing ikwa. Mela klaim kamu mot UM uang ka kentin kasi ka kam ong pet ka ong kmi. Kmi kamu no fitip le pitu na yet pitu pa mobile ka film dekat kum ta terter. Kata ka de giwan ra ka kentin kmi. Nang tahu ong balakai da kakti kamon kabamut ka jing penhun dala ka jong kamet da ka balakai dala ka jong kakti. Bat hangi ula batairu wang lada ka poi kum kita cuma ubreu ulakai la ka jong kamet ne ka breu ka lakai la ka jong kamet ka ba baki yo no la jong utengah ka tengah. Bat kani rungan keren ni fi kum pastor ngan keren ni ka jing shisha haba fi study ka subject marriage. Kan mau baik kamdai tang ka jing edai haktin kasi na makamdon kentin ngan panun kamtin pareng piong baik ngan ye syongkha namar banga ing de ngan yo no ka breu ngan hun ngan ong fi finum hun ne ka breu ko ong an namar banga sumu ing ngan yo no breu ngan hun finum hun namar ka jing ye syongkurim kam keren only about ka ketin ing ka syongkurim ka de ka ba ngakwa ban yo khut ka longying ka longsem kum tat terter kabun ba ka responsibility yo piong ang anda yo lok ngala jakno kum pastor ngilai selok babun kam ja hiro ngitip bahaya kata tadai naman kata kitu gi bamut benong atang bangala yo lok em ngala biang ngayo kalok ne ulok damar hangi pat finda puli semene ka konsep mo to adin kan ne ubatai pat yakini ki arnur sikurim bau ong pila baniesong baniesong khamda don jing adai kadai tang haba piwan ha ka jing duai ha ka Haga jing duai dekhot ke basau batai berkata tengah kam dan bor halor ke jong kamet utengah dan dekhot bahak dekhot balai nang ta dekhot basan ke ong wat ye syukur pi tang lemda nak bayakut lem shipor kenang bapinyo IT ya lade hak baduai bat dia poi lempat ajo kabamot tang hak por pi duai pi sakri yo blai de kata fin kan mahlum sinai shua bo blai unai hukum udah ong bet ba mdai bandon ke jing dai kin ri khot ya la jong namar khmat jong blai phimla ban le dak tu jing ing nang ta hadin jong kata ong ba IT ya la de hak ba duai te tu ya poi lempat hajo ba usoitan unum ya pensoi ya pi namar ka jing kwa aurea jong pi pite babon ba ki breu ba la song kha ubreu ru aurea ka breu ru aurea de kata kami ka pop klim babon ba ki breu kilaka ya la ka jong kamet hadin bakilaya donro ha ka jing shongkurim kani hangong fi apo India mjudon survey nada fi page ka recep ni la nesha America fi puli ke survey jongki pian labet ya kata ta tadai namar kata ngan habban bataya fi baro bape wat umpoi bani shongkurim namar ngadon jing ing shongkurim namar be office tu ngadon ka jing it ya ka breu la ni yo ni breu ngadon ni ka jingkit kli nak benta ka longyeng ka longsem bat ngalalong balabyang bangen kit kli kum utenga bat ka breu ka nong kum ka tengah umdai ya kani ka jing ing namar kani ka jing ing kamdai ka jubab nang ta ubatai pat akan dekat bepra pait mentau poi dekat bepra pat nga ong te hakita ki bakham songkurim mot iki samla bat iki ru kun thai mot layap lok mo kabha yaki ladaki dasa kumnga udah hongsa kum nga mo ngamtip pada upol hang ni Ukraina ladi kum samla ne kum belayap ne hang ni nama kadang ke debate ya kata nganam le ban keren mo nganam le jeliu ya kata to namar usamla bu unthok kat kene am kadang ke jingkli ke bekrau handrai hot yo wilayo yo try ubet ke jing em ke jong nangta handrai lada kim don bor halade kabamot wala da layap no ulok tang si ama ni kumno kathi ke breu layap ulok ru karang yo ulok we suk ban keren kong ye no fin kadokti ne kumno ni ubreu upoi shong kha ka suk ba ban keren hare kalong ka
ban syong marway kam dei ka besuk ban syong marway nama baro perkhat badalayo ya ubriu ne ka briu ngini suk bat uong tikin ya syong kurim no namar kalong khambha ban syong kurim ban ya ka ban ing no kani ka kentin ing hang ne ya ala filet ka dei bale kai la ka jong kamat kalong pop ban le kai ya la ka jong kamat dala de lani pipet yaki ban le kai la ka jong kamat wang kalong pop kabha namar ublei u klem thau ya kata but hakini ki por ki ba menta ki ba bon ba ki breu ki ngop hakini ka ong bala kai la ka jong kamat tu pol ukraine ya kata kan tadai namar kata ka khamba nang tau batai biang kita ki bala song kurim shumun ta la song eklat leit phai biang salau jong tengaro la batai biang wat leit biang sawai phini tunat wat hadin bala song kurim ru phindon ke jing tunat sabar hari upol uang lip hai yang salah ujung utengah. Berkan mauru hangi ka konsep hangi mau bunsen bau keren. Ka society hangi ka por la itu baik as masculine ka bamut na usin rang. Kum mangi haka imlang salang jongi ki khasi mo. Haba da ong rang ba ka bamut ngi khain lang sin rang kan thai. Bat kham tam ek ka society jongi bunsen na itu da ki kan thai. Hangi ka por la itu da ki masculine. Tadai na hangi ba keren am kamut ba keren tang yau sin rang. Ba tong sin rang udon ka jing ing. Ki kan thai le ki khambun ya kata. Ka studies ka batai ya kata. Tadai na mar kata hab ban sung thu ya gane ban ga kwar ban ai min sim ha gane ka pore itai ba collegically bat ki ba pet. Wat umpoy ha ka syong kurim tang namar ba ing namar kan sa jot kata kalong ing kalong sam. Namar kan don me ka to ka jing long auria bat sabar ba bondo ki yam nganget ki long keme ki ba pet ha gane ka por namar ulok ule kam auria na lor jong pi sha ki ba bon kai. Ba bonru ulok usutho bakani ka tanga jonga am ka internet no ya nori no dei kata pi tharai sniu bha ya kalok lojong namar belai pi perkhat be ya ka shongkurim lamba kani ka tin ing tenga I mean same ha kani ka por menta ya like ya kani ka brai bat ngatip ru ban ong mo pidang no jisun like pinum like ala kli ngai cha pinum like la dam nong kum ta kum no kat ki pastor gi dengi hap ki ba bon ba ki be hap ki ba lek ban shakri yo blai ki hap pite ban lat nya kata em ka wei na ki benta ka dei dap da ka tin jong blai puli ya ka de ka tin jong blai ka wait lam phi puli ka tin jong blai em phi ba me ka tin ka jong blai de kata ha Joshua wei pra ka ong mo ba me ni perkhat ya ka sinya si perkhat ba pinang perkhat de ka tin jong blai em ka tin ing kan ja ada pin perkhat ka tin jong blai em don baik kata Ya ban ing nam tau trai. kan wan no ka jing kumba upol kain usu thu ban ing nam tau trai ta tadei nang tangam ong pi ta pedang lo jisu pla lai em pidada pedang jisu ro tentang lawan jeseng la kumpai kan thai la kumpai yau sun rang hale kan ni ya ka ban lai em pi don kam ya ka ktien tentang ong ladap do men sem khot nga su thu ya kan ni ka banta ba ka dei be tang da ka ktien u blai na ma ka ktien jong blai em ka ya pen kan ma be kan ni ka kata ka de kata bat pi sedang ban ing em de kata pol ong kordit yang ala dangam yalap di ka gospel na maru su thu ka jing ing jung u de na ta ka gospel mdai shu ta ka kan brio la ni ka brio do ka mdai shu ka jing ing nam ta brio Bat agni ka por mo la da don peng jong fi sha te sha khom de agni ki ja jing long agni ki jing sha te ki ba pi sno thu ba ka don we da ka jing brai ka da ka jing ing hapo ya ka film judan jing hun bat pi wan be tang kum kata be himan la ka por la pila man sing ne ka ja ka dwai ni na man ai fi tin ka jong blai iyo ban ni slok bat pi bat ngin shakri fi lang ba ki jing dwai mo ba ngingai bu trahi un pelat fi na ki ni ki jing sha te na ki ni ki jing sha khom jong ki ni ki min sim bam khoi ngai hiu trai un yarap fi mar bang su thu ki ni ki sngi min sim bam khoi utrai kam ha ta da ngai bu trahi un pelat fi bat un thau thmai fi ya ga ba fi nom brai chu ya ga ki aka ki ba ha ga ni ga do na ki aka ki ba ha ga ni ga perthai rei ya kita ki aka ki ba kan jabneng kum ba khtin jublai ga ong na kolosai no ba lai khot ban kong nomor kata la dala pen mi lem ya pi batu kris to wat iki aka ki bhaneng ha ki ba kris udan uba shong shakti ka mon blai to fini mot brai kita ki aka ru ki bhaneng om mi ki aka ru ho ba khandau namar fila yap no bat ya ga jing em jong pi laburi lem batu kris hau blai andala pen pau yu kris ubaga jingem jongpi anda kum taru pin pau lem bat u haga buram tegade kata lada ngila yo yu kris ngin pau lem bat u kris haga buram ga jo ndai shu ban pau haga tagi ek jingle jongane ga da ho pastor kum ba pi ya khot
Kani ke benta babun ba ki briu ki don hakini ki jingkerni jong ka jingop hakum kini ka jinglong ing. Lagi dia ka jing page pornografi ru naik page film cakria. Addiction, no? Ngie don kum kata. La ka don haka jing dak kai la ka jong kamet. Beli ngie wear pi ban wan. Kadau ka dia mengatip pim julo bani kran ni no yo no. Halade la di simet. Namar kini ki pop am ngimle hakmat ki briu. Kade bi simet. Tiada fiwan ru yo selok simet tangi han ni. Ba finyo ya ka jing pelai. Bat pinyo ban syakri long hok hakmat jong pelai. Namar bun sen tentang filik cik jeseng. Kadon baik tu kucing sungguh long pop. Kani kaya per, kani kami ka pop dikiat di EAA. Kani dia ka wei pat ka pop bafile adalah de. Bat ka bam no ya pi. Pait menta namar kani ka berai kala kaya ka pop. Ka Bible ka ong ada ka pop pat ka san ka kaya ka jingyap. Ha ka stiu cakap no menungkong ka dekat ka bakat san. Tadai nawar kata pidon kami jing selok. Wan lada Shikurim pi susu wan ngiyo ban ya fi ka counseling ya kum kani ka benta. Ba pinyo ru ya ka ketin kamtam ya kata ketin ke bedai biang ban mat ya kum kita bat kamtam ban yoro ya ke jing pelat kan mo try ndo ku ya pi ni try ngim stang wi jing keli pila ban ai kum le shibun pastor kita ki jing pen shai baro arngai pi yo ma jing kerkul lor kata bat kum ba ong pastor ngin shim stang ka we ka jing keli ha kani ka por na pi kadi ka jing keli ka bay dei ba ka jing shong kha biang kawan na i shilang sungo Bat ka jingkeli ka jong i ka day, pastors ngo ba pen shailam, long na em, ban yo ya ulok ki brio, na mar ha ka bam tep uru utok. Ngas ngo ka di ka day shisha ki babun ma ha ka jela jong iru ka ji yai lang ba pa, la poi shong ka ba we brio la ni ba ka we ka brio hadien, pa sa tep bong ba o pleng ila day lupa la don kurim mo, la don kun, sha syukur sha thok, handai kum kita ka i ngi don ban ong ya kum kita pastor. Dan artli ki halor kata. Lada yo kurim jongki wei kemut de batu. Ka Bible ka ong shai men om tu. Bat sa ka ba hang tu kolong mal ba shusha thok. Men om syukor. Men om lamler. Tegade kata ngim de bantu lada ngila tip bo ni ubriu leni ka briu. Kila don te la ka jong ka family ne kila don la ka jong briu ne ka briu. Tamday ban shim yo tau briu nani bantu yo tau briu. Markata hi kala day lupa. Tangga jingmut ru em kala day lupa ka pop bantu de. Mas kabar kolong ladau tau briu pat syukur. Ka Bible ka warning nani ka maham yo tau briu menom syukur. Nani menom lamler. Marngi syakri yo try uba bet ubam ju lamler ne ubam ju thok. Nani ubam ju syukur. Balalangi pa yaktin juk boleh bersyukur di tong setan. Malakot yu uru uba syukur. Unong syukur kam ju sa ke jisau marukran ki igi balam ler ulang ru pa jong jing lam ler. Tegade kata. bat sakawai pat ka benta an penrap lem baong ni pastor. Baong ini ibai keli kani ka jing keli. Pi ka Bible ka ong ka briu ka bastat ka tege yang. Tegani ka long salan sari boro. Sya bantre you no briu. Pindali tit juti ki kan thai briu. Pus bijar kadang tan man biang size ta juti fitit ki Islam ba kumno pat jed yu briu klab da tip ba ude ulok ki we ka bamot ka Bible ka ong ka kan thai briu di start ka bamot fi dei ba biet ken hal fi dei ba start finum tre to la tre pat la yong ulok panjot ipi teman ta kumno pat la da ude tengah jeng ki we om tang balik pan pai la da ngakren ka an per thai ru ka pan rem yo Namar beri ulah penjat sebelum ikon ya pi, wah besar itu kon pi. Bat naya syong bat uta, mau lah dah keren sepangkaan le dari kes kamu angat ha adultery. Wah kata kadai bet, kang ungat bet. Oh ngat hubun bagian. Beli usun kasih ngi unut am namaru i bukan thai bajar. Tapi kata oleh penjat satu, li ikon satu. Namar ki kan thai suyam tang hayang. Kim tip bagi kan thai kidon kabor. Lada menta kata tengah menengkong ro kali aikis na makar kali aikis kong ni wan ban penjat langat haka kis ka bahe hanrei namar ba ngimtip ya ka an perthairu ka an bele le jangai ba tang si iu brio bo syukran phon ni jing tan tam bladon kali mun swa le kyong la byang ba ngimtip ru tengah jong no tenengkong pi haban husiar na kata ta menta aba pila dei pat utengah la ya dei ka jing dei ha ka met hanrei kan mau ba pi ha be ha ka pop klim pop auria
Tadai namar kata ka babi khot Henry lada ladon khon ai bu unkit kli lada unkit kli kadon ka an kadon ka yu mde ya ba bisu yam sa namar ule ya ka pop lada pi sngap jar unseliwat sa ka balai unseliwat sa ka basal hap sneng ya kum kita namar belai de ki kan thei ba ailat yu rang an kran ni pi de kan thei hi ki ba ailat yu rang banyo bun tengah namar ki sunang baniam lada ki yo i tu ka bor pm wow lada kim som kop haju ta la biang ni namar ki tip ya kata mongitip ya ka an menta lada sisen dei namar kata kan thei lada nok pakali song stre dei no ban kloi ban hap ta tadei nama tau shinrang sim kabu har belai umri kendong ri khoj ya lade balada shinrang tre ban ya tho ino ka bible ka kren ni kata tentang nong lem no pastor la it palat kata ketika jingpi jongpi pi perkhat pat ublei pi ka bible ka ongkum ni mo ngan pule hagane ka porteng teng isngo wam ya kane ka bentang astrat ran pule kane ka dekhot sti jacob nong benengkong dekhot ka bakhat lai wat ong unu ru em habala penshoy u la penshoy yang ana ublei wan ong la no habala penshoy no na ublei nang ta kong na ba ya ublei omla ban penshoy da ka basneo but penshoy mo u ya no yunuru kenapa ba ha fi ha ba ka chi penshoy wat keno you blay but you blay phim la ban penshoy bano mi yo i am blay uni u briu yang au la syukur blay yo ilon umdai du briu syukur phi nang kong phi tanat palat phi da tip ro tang tang kidon ki briu ki da tip bau ne doi tengah jong ki we tip uni udan tu samla ba ka to samla la ya ha taruh dang tere wat keno pat you blay hadian ka bible ka kren sai tadai namar kata hab start hab sempang Hoi ini kong ngantip kadai bat pi ne ba ya kir jong ki wei ngasusin e ba hello day tengah jong ki wei ba pi palait no namar belai pinumla ban kemen namar belai kata ka briru katim kamai fi ta ka ba ya lait no hanre udai ban siu ya ka badai ban siu pat ba namar belai umla bat piru wat briu shu pan bor no belai shong no moroi shong kan rau no sakriu belai kong bale ka ana mo pastor Pastor lesi mo ba ki kan thei akini ki sngi ki shwe kon rup kat ba yo. Lesi kadai ka jing donation rang mo. Ki jongi mentale ki rang ba la shwe yap na ka kiat na ka drugs. Te kaniru ngai kumba kabu ya ka jing ya ka judgment riu ka jongi khamtam. Nama nalor bangindang irit pa trai su ka kiat trai su drugs. Try sa ka AIDS, try sa ka HIV, ani ni. Kalau nunggu irkhat, naka Bible ka ong ba, tip nam tip boleh Isaiah tho ikan ni. Kalau nunggu basau ka ong te nyawat ki kin thai kin bat ya wei rang ba haga ta sngi. Kini ong nya bam la ka bam hi, bangin kup la ka ki jong ki jan tang ba on khot ingi da ka kerteng jong me shim no ya ka jinglong ben jongi. Pi kani ka diga jingkren ya ka bau Isaiah ya thu lupa. Namar ka pop kapenlong kumtaken tang ba yo yu briu kiong kam lele tang ba kumbadan ba ong rute tang man shyo sembai mo kam lele bagatai kala de lupa ka pop ba ya ka ba on shim yu briu klempet shu ude we tang bro de shun rang shwe shong la ya shong tip ude briu jong no de tanga jong no namar ba smoker du shin rang le ne ba smoker du briu katai kan ya lambi shek pop ba kada inta ublay udah hukum ba udah maham balada kerdu kan ba kerdu ru henry kan mau ne gawai kita ki bawat yu tra kinum kerdu iki babha kada inta lada fi de gabriel ka ba la de ben shongkha wanum ibha ye jongki wei wanum tu yu tunga jongki wei lane wanum sha syukur aga men sim ge jongpi lada fi de ki container shinrang kalong kum ju kada inta lada mi wat tre ki hima ga jongblay be ka hok ke jongu ki gini ki ek barok ailang tam ba fi pinyo na babatam pinyo na gabriel ko babatam haga jim ge jong fi tne ta wanum kerki up ya por ge jong blai tan ger koi fi
Boleh shubun pasar, boleh shubun ipi baro, ngangai cisha hakaniga sngi kanika jing selong nak tinggal jong boleh ka long cisha ka jing kerku, ka jing mentoy, ka jing hikai, ka jing seneng, ka jing penbet yang iwe ki biya sengap hakaniga por. But shibun ki jing keli da cisha nangim yo ban shem lot baro andenga sngow tu pat hakaniga por. Kita ki jubab lada pilit ban sengap yang sa sisien pat halor kita ki jing keli ka bangi ngila shem hakaniga sngi. Kila jubab ru sa ki wei ru pat ki jing keli ka ba pipila ai ka badai hi bat kata ka jing shong ka ka jong pi la ni kata ka jing kentiu kurim. Tran kerkui pi bat perkemau biang pi sa esen ngenda kaman aba pi wan ka ban syakri lang bat ngi ha maulai nang kuar ha ka puar khat wei ba je shibet ngin ya lumlang ka ban seng ka teng ka jong try jisu ba de ma de ka jing kerku kat bangi ya ro ngi mani ngi syakri yo try bat ngi yo ka ktien ka jong oblei ka ba hikai bas neng ka pan bet yang ikan bat kumju ru ha ka por san ba je jan mir bat ha nong thmai nong kriem ya ka healing service pin one man mat ya ka kamba ka jong utrai ka jing ta pla ka jong utrai Jesus Christ ya ka jing pen kya ka jing pen em ya ka jing kta ka jong u ya ka ban pen thmai ya ka ban hikai ru na ka ktin ka jong le trai ngur kui pi bar iwe nganai ti pat ha ka ni ka po sa si sen biang pat I paso ban te ban kar kui pi we kam ta meng in le bio ka ban duai nga kar pat ha ka ni ka po I paso ban te ban duai ru kam tame ya kata ka jing shong kha ka jong pi we ha ko pori kita baro ki dan ya laki kore bat ki badang ya tumuru kumchu Ini doai ni ke por menta. Bang doai bo blain kerku ya pi kum ka kurim bat ya piru kum kurim. Bang le doai ni kerku ka long yeng ka long sem ke jong pi kan long sha ka long yeng ka ba dan buram ka ba dap do jisu ka ba dap da ka bor ba ka ba dap da ka jing pen sle ba ka ba dap da ka jing suk ba ka ba dap da ka jing im. Ini doai ni ke por menta. Trabi ni ke por ni sngongo bang yo ban kren kat ni ya ka ktien ke jong me try yo ban hikai yo pai lang jong me try ka ktien ke jong me ka ong bagi pai lang jong me ko try ki sakma namar ka jing bam tip ya ka ktien bagi aingo ba ka ktien ke jong me shisha ko try ka penrus ba ingi bagi aingo try bagi yo ban ai ban sam ya ka ni ka ktien ni ke por bang ada dwai ru ko kon rat try ida ker khu ya ka teng ke jong me namar dita mo me ubre ban yo ya ka jing ro ka jing mani baro but try ngada dwai ya ka ni ke por ngada ker khu ro ini ki long yin ki long sem ba ikong ikon kiti ke jong pi ngada duai bo tram nang kerku pa ke jing suk ke jing kemen kan along halor ki yang sem ke jong pi la dan ru ke jing mong jing dat pangada duai ko try un khia ye ke jing mong le si la don ke jing bakla le si la don ke jing duna ni la don ke like kelet ada duai ngada kerku pa kita baro kin ja kin dam bo try un khia ye ke donot ki ba mong baro pangada duai ke shong kha ka long ka ba khia ka ba klan ke shongka kan da long shishaken ka ba dap da ka buram ke jong blai ba ujisu ulong try jong ke ying ban ma uhi uyo e ka buram baro kan long ka ying ba pahu pai ka ba dap kar hai haki e ke baro la ka de ba kinja do ne ha ka ba kinja men sim ka dwai ne ker khu fi ha ka teng ujisu amen wal amen amen tran ker khu fi kom belong in second do pat spit kublichi bod Flesh kublichi bod